Peit kumno kine company jong Jio, Airtel bad kine Vodafone, kumno ki scam ïa ngi ban siew haduh 13 bnai shi snem. Ha jingshisha don tang 12 bnai shi snem tang ba ngi siew ïa kito kiba recharge haduh 13 bnai. Peit ïa kane video. Ba phi ïa kito peit 28 sngi ma. Te phi total ïa kane baroh kan mih katno? 336 days. Okay. Ka dei 336 sngi. Ka dei 12 bnai. Okay. Nga la ap naduh January, naduh January haduh December. Okay. Naduh kane ka 365 sngi ha ka shi snem. Kumno ki scam ïa ngi. Kine dei jingsiew. Kum nga la total mynne la poi kata. Ba tam ka dei katno, 29 sngi. Okay. Ka kane dei 1 month extra. Extra month. Ba ngi siew man la bnai. Ka mut kam dei shuh kane 12 bnai. Ka dei 13 bnai shi snem. Okay. 29 nga la ap, 29. Te lada phi peit kato video ba nga post kaba ar taïew mynshuwa. Lada phi peit kato video. Te long kaei kaei ba sngewsarong mynta ka sngi ba wat u MP ruh la kren ïa kane ka mat. Namar ba ka dei ka mat ba donkam bha ïa ngi ki nongshong shnong hapoh ka ri India. Te ka long kaei kaei ba sngewsarong ba nga ruh la kren, mynta pat la i sa ki riew ba khraw ba la kren ïa kane ka mat. Te ka long kaei kaei ba sngewsarong bha.